Ha ka politik ym dei tang ka motor shan jong ngi ba ki briew ki ïa mih. Kano kano constituency ruh don kiba mih, don kiba rung. Te nga nga shem hangne ba kito ki 14 ngut ba ki ong ba ki dei ki UDP ki jong ngi, kito te kim dei 14 ngut. Kiba dei hok ki jong ngi hangto ki dei tang san ngut. Ki dei tang san ngut ki UDP. Te ki mih. Bad kito kiba mih ruh kiba kham long active hangto ki dei tang ar ngut. Lai ngut lei te ki la jah slem bha. Ha, ki la jah slem, wat da ngi ki party ruh ngim da tip ha, tip ki dang don ne kim don shuh bad ngi. Kata. Te hynrei ka jingmih ka jong ki lah ban ong ka ktah. Ha? Lah ban ong ka ktah. Te haba mih te don hi em jingktah. Hynrei ban ïa compare ïa ka 2013 haduh 2018 lei, uba mih na ka party ka jong nga ki nongkitkam ki mih haduh 46 ngut ha u 2018. 46 ngut. Tang ba ha katu ka por kiba mih ki dei ki rangbah paka bad kim da kwah pat de ban leit pynmih kot khubor lane ban ai YouTube, kin ym leit. Te hynrei nga nga tip shai ba 46 ngut ki mih. Te hynrei 2018 nga kham tam bun pat ban ha u ba ki mih 46 ngut ruh, hynrei nga tam jan 2000 ei ei. Te mynta ngi la dep ïashong mynnin ruh ïa ka executive committee. Te ngi la ïoh ruh ïa ka report na ki kylleng jong ki shnong ki thaw kiba kwah ban rung lei kiba bun bah ha ka party UDP ka jong ngi mynta. Te kan sa don ka por ïa phi kine ruh ngin sa pyni ba katno spah, katno phew ngut ki riew rangbah kin wan rung sha ka UDP. Ngim pat kwah mynta ban kren shakhmat. Namar ba ka party ka jong ngi ruh hapoh Mawthadraishan mynta kaba mut kiba bun ki briew ki peit parman ba dei tang ka UDP mynta ka regional party kaba lah ban ai jingshakri ïa ka state nangne shakhmat, regional party. Namar kumba long mynta hapoh ka Mawthadraishan ka jong ngi, ka HSP ka dei ka regional party kaba la kham heh baroh shi katta. Bad ka jingïaleh hapoh Mawthadraishan jong ngi ka dei beit bad ka HSP. Te ka HSP mynta ka la dep pait arliang. I Kong Biolin iba dei i candidate jong ka HSP, ito i la mih noh, i la leit ban ïaleh na ka NPP. Te la wan mih pli da i Bah Shakliar War na, um dei u trai constituency. Lada ngi kyrshan ïa i Kong Biolin ruh ngim kwah namar ki Khasi jong ngi hapoh Mawthadraishan ki ong ka NPP ka dei party ka ruh. Kumba ong ka ruh ïa party UDP jong ngi pat de ong Khasia party. Ki juh ki jingsngew. Mo, ka ruh ong Khasia party, Khasi jong ngi ong Garo party. Te hapoh Mawthadraishan kane ka NPP kam pat rung. Te ka HSP pat de ha ka jingpait noh jong i Kong Biolin u wan ba nabar constituency te ka constituency jong ngi te kam ithuh ïa ba nabar. U bieit, u stad, u them kano kano ruh ai ba un synshar ïa u trai jaka trai muluk. Kata ka dei ka jingsngew jong u paidbah hapoh Mawthadraishan jong ngi. Te hangki mynta ban ong ba kata ka jingmih ka jong ki te hooid mih, kan sa don ka por pat de ngin sa pynmih katno phew ngut pat de kiba rung. Kin bun kiba rung ïa kiba mih.